khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbym shim khia jong ka tnat ba dei peit ban phah maramot ïa ka jingsniew jong ka surok bah National Highway 44E ha kawei na ki jaka kaba dang hap hapoh ka shnong Kynshi Bangla, Eastern West Khasi Hills, ka la pynlong ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah, bad lehse kane ka wanrah ruh ïa ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki babun balang. U Sordar ka shnong Kynshi Bangla, Eastern West Khasi Hills, u Bah Aibanri Kupar Syiemlieh, u la ong ba katei ka surok ka la jot rathai la kumba lai snem eiei. Bad lyngba katei ka jingsniew katei ka surok ha katei ka jaka, ka ju wanrah ruh ïa ki jingjia aksiden ha kaba bun ki kali kiba ïaid lyngba katei ka surok ki ju kiar ban ïaid na ka lynti kaba sniew, bad bun hi ki kwah ban ïaid na ka liang kaba kham bha, kaba dei na kane ka wanrah ïa ka jingjia aksiden ha katei ka jaka. Shuh shuh u la ong ba na ka jingjur jong u slap bad ka dei ruh ka jaka kaba shong um, bad halor kane na ka liang ka shnong ka la dep ruh ban phah da ka jingthoh sha u EE PWD ka National Highway, ha kaba la ong ba na ka liang ka tnat ka la phah ban peit ïa kane ka jaka, ha kaba ka la sdang ban pyntrei ban thep da ki maw ha kitei ki jaka kiba sniew, bad ka la sdang ïa ka jingmaramot. Hynrei ha ka por ban sdang ban siang rong, la ong ba na ka liang contractor u khlem wan ban pyntrei, bad kane ka surok haduh mynta ka la sahkut kumjuh, bad ka la nang sniew shuh shuh. Kumta u Bah Aibanri Kupar u la kyntu ïa ka tnat ba dei peit ba wat la kam lah ban pyntrei ban siang rong, hynrei ka dei ban phah maramot malu mala, khnang ba ki nongñiah kali kin lait na ka jingmynsaw. To, ha kane ka por kaba mynta ngi don harud jong kane ka surok National Highway, ba leit na Nongstoiñ sha Tura, hapoh jong kane ka shnong jong ngi, ka shnong Kynshi Bangla. Ha kaba ngi lah ban ïohi ba kane ka surok ka la sniew bha naduh ki snem 2020, 2021. Dei naduh une u snem ha kaba kane ka surok ka la jot, ha kaba ka la don ka jingshah pynjot na ka daw jong ka jinghap jur ka jong u slap. Te kane ka jaka ka long ka jaka kaba shong um, bad ruh ha kito ki snem na ka liang jong ka shnong ngi la ïakynduh, ngi la ai ruh ka application sha u executive engineer jong ka PWD Road NH 44E hangtei Shillong. Te hadien ba ngi la ïakynduh bad i, te i la shim khia ïa ka kam bad i la phah ïa ka sub division kaba don hangne hapoh Mawmaram na ka bynta ba kin wan peit ïa kane ka surok. Bad hadien ba ki la wan peit, ki la khlong ïa kane ka rong namar ba ka dei ka jaka kaba mih um. Bad hadien kata pat ki la thep maw biang sa shisien. Te ki la ïeh sha shipor hangto, bad kata ka ju long ka rukom na ka liang ka PWD department lehse. Namar ba ka dei ka jaka kaba shong um, ki peit shuwa haduh katno ka um ka mih na kane ka jaka. Te hadien katto katne bnai, katto katne snem pat, na ka liang jong ka PWD department ka la pyrshang ban khlong biang, bad hadien nangta ka la thep ruh da ki plastik, nangta da ki tarpal, bad hadien nangta ka la thep maw biang na jrong. Te plus nangta ruh ka la shna sa ïa kane ka nala nangne na rud, khnang ba ka um kaba mih nangne kan jer sha katei ka nala. Te hadien ba ka la dep kita baroh, ngi la ïoh ban leit mih biang markhmat bad executive engineer, bad na ka liang jong u executive engineer u la ong ba ngin sa phah siang rong noh, ngin ai contractor noh. Bad na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ïatrei lang bad u executive engineer ha kane ka kam. Te hynrei haduh kine ki sngi kiba mynta ngi lah ban ïohi ba hadien ba ngi la phone sha u SDO jong ka PWD Road NH 44E Mawmaram hangtei, sub division, ha kaba na ka liang jong u u la ong ba ïa kane ka kam la dep ai contractor. Te ngi la mynjur noh ïa kata ba la ong ba la ai contractor, la pynhap ïa kine ki maw. Bad hadien ba ngi la ïai ap na ka por sha ka por, haduh kine ki sngi kiba mynta ngi i ba u contractor ruh lehse u khlem lah ban pyntrei ïa kane ka kam kaba dei kane ka surok. Te kane ka la wanrah jingeh shisha ïa ngi, ym dei tang ki nongshong shnong jong ngi, namar kane ka dei ka lynti ïaid ka surok. Ha kaba ki la don bun bha ki kali hangne, ki don ruh ki trok, nangta ki kali rit kiba la ïa accident. Ba ngi lah ban ïohi mynta ha kane ka surok, ha kane ka jaka kaba nga ïeng sha ka liang ka mon, ka don ka surok kaba dang biang ka si, kaba ki briew ki ïaleh bha ban ïaid na kane ka bynta jong kane ka surok kaba don sha ka liang ka mon. Te kiba wan nangtei naneng bad nangne na rum, ba wan nangne na rum ruh ka pyrshang ban ïaid sha kane ka liang ka mon. Te teng teng ka wanrah ïa ka jing accident ha kane ka jaka. Ïa kata ruh la dep ban report sha ki nongtrei jong ka PWD Road hangtei ha Mawmaram. Bad ma ki ruh ki la lah ban sakhi ïa ki. Hynrei ha kane ka surok haduh mynta ngi i ba ka la nang sniew shuh shuh. La shu wan thep maw, shu thep maw. Hynrei u maw katba nang mih ki sngi, une u maw u nang kynriah sharud mo namar ka jingïaid jong ki kali. Te ngi kyrpad kein ïa ka PWD lada kam pat lah ban trei ban siang rong ïa kane ruh, da kumno kumno ba kan shu repair mano mala, khnang ba kan lait na ka jingnuksaw bad ba ki briew kiba ïaid na kane ka surok ruh kan pynsuk ïa ki paidbah. Nga ai khublei ïa ki nongthoh khubor lehse kiba la ïohi ïa kane ka kam bad lehse ha kaba ma nga ruh nga ïoh ban pynpaw ha ki tip kane khnang ba kan ym sah um dum ïa kiba bun bad ki paidbah. Ba na ka liang jong ngi ka shnong, sing lah ban ong ki paidbah ba kim shym la shim khia ïa ki. Hynrei na ka liang jong ngi ka shnong ngi la shim khia ïa ki tip kata. Bad ka dei sa ka pali bad ka bynta jong ka PWD ba kan dei lada ban repair noh ïa ka surok kham kloi kham palat. Kane ka surok, ka jingjot jong kane ka surok lehse ka la dei naduh u snem 2019. Ha kaba ka la pynpaw dak malu mala lehse kane ka rong ka la kiew shajrong bad ka mih um. Te hynrei kaba kham sniew shuh shuh ka dei hadien ba na ka liang ka PWD department ka la wan na ka bynta ban tih bad ban siang ïa kine ki maw. Kata ka mut haduh mynta ka la dap kumba lai snem kynthih. Haduh mynta ka mut ka sah kumne kam leh ei ei. Kata ka dei ka jinglong.